Ublay pi baro e pedang subhai pi sikatup kubom mentagajan miet shiban paj kubo ki babnya ini pechwai kimat bakongsan. Kakam kai BA nyu drok om tang bagakta e kayok kakot akari hendai kebu jing maru ya ka jing shong shngan jong kari ong Menteri Korbari u Amit Shah. Ngay scam uksiang ke HNLC banla ban pendep ya kimat ya keren yusuk ki bakongsan hapo unu snem. Larakhi ya ka jing dap shispa prapo prasnem ka singiyap jong usiem tirot sing hasilong. Bat pelat ka niti ayuk ya ka National Multidimensional Poverty Index. Ki kubor ki babnya. Menteri Ketnat ki kampo yeng ka soka pedeng u Amit Shah ne ka singi ulo ong baga kam khai drok om tang baga kta e ka yok ka kot jong kari hendai ka bu jing maru ya ka jing shong shnga jong kari. Aba ai jing kren ha ka regional conference halor ki kam khai BA nya udrok bat ka jing shong shnga kari hanong ba Delhi ulo ong bante lakam ya kamat jong ka jing khai BA nya udrok he India don kam ya ka jing shimkhia ka bakirki da ka sorkar. Ulaong ba ka sorkar kala shim ya ka zero tolerance policy banyale persya ya ki jingdi penbuan bat ban pelong ya ki India ka balait na udrok. Menteri Ketnat ki kampo yeng ulaya weru ya ki sorkar jela bat ya ki shnat baper banya treilang knang ban la ban pen urlong ya ka jing temu ban pelait ya kari na udrok. Ula pentip ru bahapo ka jingelam jong Menteri Ketnat ki kampo yeng ka soka pedeng palat shilak 1,000 kilogram udrok ubasyong dor kumba 1,000 sauspa khan riu klur tingka ru layok ban pendu ha keleng ki benta jong kari da Ketnat narcotics. न केवल आने वाली नस्लों को बर्बाद करता है परंतु वो राष्ट्रीय सुरक्षा को भी प्रभावित करता है. Uksiang jong ke HNLC iba asaron bela ila penpau ya ke jingit scam ba ke jingit keren yusuk kan ya bet syakmat walada unong penyekeren yusuk ubakongsan u Dr. AK Mishra u Bunkam. Iba abla ila ong syuk bawat ha ke jing Bunkam jong Dr. Mishra uju pelat por na ke benta ke jingit keren. Keseng HNLC ke kuak ban yok pelong biang saksisien ke jingit keren yusuk kam hadien. Aba kelipat bahatu ke jingit keren yusuk kan kut no mentau snem iba abla ha ke jubab jong i la penpau ya ke jingit ba on salak ban pendep ya bun kimat ya keren yusuk ki ba kongsan hau new snem. Ila pensyai ba leksie onom la ban pendep lut ya baro ki jingit keren Henry la ong ba ka soka pedeng ka soka jela bat keseng HNLC ki lek kat bala ban poino sya ke jingit yusuk ha kasien ka bakat do. It will happen any time because right now because the particular person who is very much involved in the stop, namely Dr. Master AK Mishra, his schedule is tight. So in spite of being busy schedule by of Master AK Mishra, he still make time to come, and with the right opportunity that he might get and stakeholder from state government also make it, then we will be having soon another round. Ha ka jingyak rakhe kan mau burom ya ka jing dap shispa prapu prasnem ka ngiyap jong utirot sings im ka Khasi Students Union KSU ne ka sngi ka lalet bu sentiu kum ka jing ai burom ya unong ele lait lut kari na ka benta ka jing lan ladi ka jong u ha umot badon hamadan yorong heb. Idekot jong ka seng HNYF hito bat kinong elam jong ka seng HNLC ru kile snok ti lang bat ka seng KSU ha ka jing le burom ya unong ele lait lut jong kari Khasi. Presiden ka seng KSU ba Lambok Starwell Marngar ila let bu ya upan sngat sentiu ha umot jong utirot sing ha ringkat bat ki wede kinong elam jong ki seng beper. Kam hashwa unong tauan ka seng VPP iba Adelbert nong rumru ila let bu sentiu ha ka ne jaka. Hakawai pat kaliang kum kadak ban le burom ya uniu klawat kari lagi spa ngot ki khun samla jong kari bhoi district kila seng ya kawai ke kenhun kabala ai kerteng kari bhoi People's Council kabadon ya ketien phira United to Progress Ahead lane telilang ngintur seprang. Ka jingdon jong ki brieu ki ba em ha ka jingdok baro
ki bahap hapo ka multi-dimensional poverty index hakari kalahir na ka apusau poin prasan na ka shispa sya ka khatsau poin khandai riu na shispa padeng jong usnam aja khatsan aja khan riu bat aja khat khandai aja apwei ya kani la pembena ha ka national multi-dimensional poverty index ka bala pelait da ka niti ayok mentagasngi abakran shikala pathai khubor hanong ba delhi u ceo ka niti ayok u bvr Subraman ulaong ba khatlai poin san kalor ngut ki briu kala na ka jingkhen ha ka multi-dimensional poverty ha kini kisan snem ulaong ba ke India kala don ha ka lenti ban kenjo ya ka thong ban kentiu ya ka roi ka par kham ha shwa jong snem a hajar lai pho ulaong ru ba ka kai phot ka pen I ba ka jingduk jing kerdu ha ka jaka nong kendong kala her na ka lai phu ar poin san khandai na ka shispa sha ka khat khandai poin ar pra na shispa ha kini kisnem Presiden jongkah Nyautrep National Youth Front iba asadon ila persya ya ke jingdawa ban penkendria ya ke winter capital na Shillong Shatura iba abla ila penpau ya ke jing persya jorda ke baong bakani ke jing temu ke long ke bamla ban pediang ila batai ba ke Meghalaya ke long ke jela ke berit ke badai ban penyat bah klem ke jing don kam ban penkendria ya ke nong ba seasonal capital to from Shillong to Gurao, vice versa. I think this idea is not acceptable. Why? Because Meghalaya is a small state. It's a small state. I mean, if the whole of Indian Union can be managed from Delhi without shifting of any capital. So the agenda I see that pushing for a demand for a separate section, separate governmental function, so to say, from one district to another district is nothing but the only attempt is to further create misunderstanding, further create mistrust among the tribal Meghalaya. Ka Rabindranath Tagore Club laban nen gesngi kala pelong ya ke Inter Shillong Cultural Event ajar apulai ke bakhatlai agane gesngi ke club kala pelong ya ka Rabindra Sangeet Competition ke folk song competition bat ya ka jingshat halo Tagore ka club kan sapelong ru ya ki weide ki jing ekop kum ka recitation bat ka antakshri agane ke tayo Managing Director jong ka MEECL Sanjay Goyal la pentip nakadaw ka jing kieu jong ka hakawa yam ka jing pelip lat ha Shillong Jowai batura la penduna sya ka arkanta bat ya ki weipat ki jaka sya ka san kanta nado ka praterik unai tu mentapan inya pet ya ka jing long jiman ka semineng ha Shillong ka jing shit ka long apu a pon pra degree Celsius bat ka jing kriat ka long khat nyau point pra degree Celsius Kajing sengam kau hau kalong prapuai nak shispa menstep ba prapusan nak shispa janmiet. Kajing half slap kalong R.1 mm. Kalak bendon kajing half slap hakikat tu kat ni kijaka. Shuaban poi syek bekut jong ketup kubor ni pek biangsa ASEAN ni kini kimat berkongsan. Kakam KIBA nya udrok om tang merkta ya kayok kekot hakari dari kebuk jing maru ya kajing syong shnga jong kari ong Menteri Korbari u Amit Shah Ngay scam uksiang ke HNLC ban lak ban pendep ya kimat ya keren yesuk ki bakongsan hapo unus nem. La rakhie ya kajing dap shispa prapu prasnem ke sengiyap jong EMT Rot Singh ha Shillong. Bat pelat kaniti ayok ya ke National Multidimensional Poverty Index. Terpalok lagi tu kubong la pois bekut jong kena ketup kubor jing minta kejan miet hadu bang Indonesia maflasai kesngi ha gujuk kepo kebek shibuni pi barok. When will we reach it? In a few moments. Please tell me when will it reach? I just told you soon. We have reached the well. See,